kublai pi ki perlok ki be iti ke janga saji sem ngap yang so happy hapo jong gani ka channel jong lengba jong gani ka video ka bathamai ka ba ngawan ra hp ka ji hikai hakur kom ki bathamai ho kini ki jing keli ki la panong ki jing keli ki jong pi ki jonga haka jing em jongi manakas kini ki long ki ji hikai ki ba compare ki ba kampla ki ba nga aya pi kala panong ka ji hikai ka ba nga thau hi Henry kalong pat ka ji hikai ka bala bala ai men semi kani ka ji hikai jong am taka si kalong ka jinya kren hapeng jong wei ubri uba dan kata ka jingduna haka de khat man jong but ublei but ka jinya kren hapeng jong ki kala panong ka jing mentoy ka ji hikai nakam ta ka jing im jongi marwe shimet tungan sedang kini ki jingkeli ki ba udon haka jing im jong ki la ru bandai ki jingkeli ki jongpi bat ki jonga Henry ki jubab ki bari ki don haki dekat Bible ki ba ngala shim ngala bumha nak benta jongi haman la kawe pakawe ka junjubab jong ublei hakane ki video ka don ka dekat Bible fila ban refer leni ban pule ya kini ki dekat Bible nak benta ka jingim jongpi ka ba manakasni hagawe kaski udon uwei ubru uba anna ubru uba duna ha kadkot menjo bat udon shibun ki jingkeli na ublei haga takapor ukli na ublei kumni ablei jonga aha emidon ngamtip lames ngap ne em Henry ngadon kam shisha ya mementai balai me perlong ngakumni balai ka jing im jonga kalong kaba hadokat ne kan ne nga don hang ni pun juga nga laju don hang ni bat ngan ya don rengkat lembat pi haduk ke bawai ke jim jupi ngala thau ya pi da ke jim bat om dan syap hang jupi ke bang ngam tip ngayoi ya ke jim jupi ki jing ting bat ki jing skosi jupi kilong ki bakong san kaktin juga kong utrai ulong hajan kita kibala pai dono bat open in ya kat kiba snowsi kamansi Henry balenga kiblu kim yo iyanga nak mentaka kabangalo barok kabaki yo i kalong ka kabab hair shapang joma kipit yang akum uta ubala syak penmong ngam ya day haeru ngakwa tang ban longkum kiwipat balai me penlong yang mangan longkum ni kukhun jona pimlong ubala sya pentai la thau yo pi da kwa shirkhei bat kwa phalla ka jing pher jong pi kim day ki jing duna ki day ki rong ki ba penlong kerpang ya ka jing turai ba itnat jong ka jing im jompi ka prothei kala ban om skau tho epi Henry ngayo i yapi kum uba janai hakamat jonga ka ktin jonga ko ngan aingu emi nabala thau eating bat phla yanga ki ba phla ki kam jombe bat ka mensing jonga ka tibha ya kata Henry kalong kaba blay kibru kim skau tho yanga ki perkhat ba ngalong uba phalla bat ngasngau kumba ngamla satya ban le ya ka ba ki la ban le hatu ngan sayo ya ka jingim kaba bah ka lenti jong pi kalong kaba pher Henry kata kam penlong ya ka bakan long kham duna ka jing itenan wat nujol ya ka jinglet jongpi bat ki wepat ngadon ka jingtmu na ka benta jongpi ka jingtmu na ka benta ka jingkermen bat ka lawe pila banle ya kata ka ka baki we kimla ban yoi bat ka jingim jongpi ka don ka jingtmu ka bakerpang ka ketin jonga ka ongkum ni Jeremiah arpo kondai kanwe nabangatip ya ke jimut kiba ngaperkhat shipang jingpi ong utrai ke jimut ke jingsup ni
ti om ki jong ka jing si ban ai ka jing kermen yapi hakapor bakut jompi Henry ngasngo kumba ngaju sak din kumba nganom la ban yo bat satya kaperthi ngasngo ba ka sawa palat ka stet palat bat kabun palat teng teng ngakwa tang ban kinno haga jim ka joma ngatip ba kasngo jenjar palat ko kunjuga Henry haba ka perthi kasngo kumba kala palat wansha an ai jing jata nyepi to ai baka jing sup jonga kan pendap ya ka donut jompi bat kan penjam ya ka mensin jompi tuan hanga pi baro kibathaj bat kibakhia ka jingkit dengan penjam nyepi to shim ya ka lukor jonga api to hikai ru nanga nabanga ubalului bat ubaridru ha kadonut te penisham kabajathaj hagi mensin jompi ngam tipru langala ni em banyai duai ngam bitar haduk kata-kata yalade ya kaperthei teng teng ya meble balai memla ban shuwengo ya kiniki eke ki jinge ki banga kendo haga jim ke jonga ngatip ya ka jing skau si jompi but ngayo snow ya ka jing ut ka donut jompi teng teng ki jing ki ba phia kendu ngam shimno ya ka namar ka penwandur ya pi ki hika ya pi ya ka jing khlai ka jing la bansha but ka jing skaurit ka jing pang jompi kamde ka baklem ka jing mut ku khon jonga langba jong kata ka jing pang ka ba phi kendu langba jong kata ka jing ka ba phi kendu ha jim jompi ngapan wandur ya phi sha ubru ubala ban ai mensib ya kiwipat bat ngiya tipru baki ki baro ki trelem ya ka ban penbha ya kita ke bai ya uble ya kita ke ya ki balak hot kat bakum ka jing thmu jongo Henry kumno syapang ki beru ki ba bishar nga ki bar kheben nga ne kim persang wat ban skotho kumno ngan kendo yaki kiberu kila ban bishar Henry wat sha ba kata ka jing bishar jongki kan batai kumno pinlong kador jongpi kawan nanga om nake jimut jongki vepat map ya kita kibas skotho bakla yepi bat penlit jimut haka jing ij kabaker saudong yapi ai ba ka jing ij jonga kan pendap ya ki jing duna haka baki wei kila bakla kaktin jonga ko ongkum ne bat to phin long ru ki ba lesbun parlok ki ba jemnut ki ba yama parlok kumba ubleiru hau kris ulama yapi Henry Blay kumno ngan ngau sarong yalade bangalong uai haba ka perthei ka penlong yanga ban ngau kumbangalong ubaduna kumno ngan peni yaki bangalong ubakhlai phim don kam ban penchisha yala ka dor haunu rukhunju phi la long lupa ubahok hakamat jonga kren na kadonut ta ka jing i bat ka jing yasha pen i shakiwe lang baki kam bat ki jing baha jongpi paka jing yap her jongpi kalong ka jing klan om ka jing tlot ka jing im jongpi kalong ka jing sakhi ya ka jing i jonga Henry mapi pilong ka kenja balajit ka jing long lendo ba kenja seem ka jait bendru ba khoi upai long ba de la ujongi ba phinda yo ban pao ya ka jing pha kor tam jong uta bala khot ya phi na ka jing dum shaka ka jing shai ba phala jong
Kublai shibun kublai ngadang sngau Henry ka jingtip pa medan rengkat bat nga ka penlong yang nga bangan long kham khlai ngan persyang ban yo i yelade ha ka rukom ka ba me yo i yang nga phim julong marwe khon junga nga long rengkat bat phi halakaski hado ka ba kut ka parte kan mau ka jinglong kerpang jong phi ka long ka jing ai om tang nagabenta jong phi Henry nagabenta ka parte saudong jong phi shania haga jing thumu jonga nagabenta jong phi bat yai ka jing skaus khap haga ei ka ba phi long hakimi nga long rengkat bat phi halakaski hado ka ba wai no ka parte ngan persyang belai ngan persyang ban pediang ya ka ei ka ba nga ngalong kublai shibun ba mela dan rengkat bat nga man laki por ko khon jonga nga i ya pi nga ai sumari pi bat pilong ubabiang tu ya syahmat haga jingsuk da ka batip ba nga dan rengkat bat pi haman la ka senjam ka ba shin haga jiin ka jongpi kan mau ya gani ko ki perlok ki be ji ka jonga ka jim ka jongpi ka jim ka jonga kamlong ka jing bakla ublai ula thau iting bat phala yangi hakapor ba ublai ulpha yangi shasla jongan ka prate ublai ula tip lupa ha e ngendon ka jim ka jongi ka jinglong ka jongi kamlong ka basu jarkat leni kamdei ka jing bakla Henry kalong ke ka ba ublay ula bu bej bu urenti. To ublay unkur khu ya gani ka jing skap jongpi ya ka khubor hagani ka ski. Ka ngais khemba gani ka khubor ka ai ka jing shai nagbenta ka jim ka jongpi. Nin sa kan do pi hagvi pat ki video tat hadu ka kapor nagbenta ka borom jong ublay. Tongin ya onglang. Amen.